Katungan lek no shi ngai na happy Shaba gikmat ya pigim yo i Namar ban shong hang ni ngam kwa Kat baya pi ban kat ngam la Ngati bahang ni hasla birthday Ngati pi jong a shi shab lim day Wala nga benut kat nuru Ya jing it ngan om yo shu Shong sung ba i Shaj ngai nang nga Ngangit piyo suya ini jing rua jong na Lada jing i jong na ya pi Dalong ka ba shisha Hakaway kasi Pinsayang tang Kumbaya mga